Phin da wan phin dang thymmai. Phin hap ban ai une ba thoh ne register. Une register. Utu ba thoh register phi hap ai utu. Na mynta kine kiba dang thymmai. Te click ïa utu register. Te phi hap ai utu kein. Ai hangtei ïa une u number ba thymmai. Ai ne u number phi, namar phi dang register thymmai em. Te phi ruh hap pynthymmai. Te phin leh kumno? Click hangtai ai number phone jong phi. Mo ai ruh number phone jong phi, ai to ngan ai ruh une number phone. To ngan ai ruh une number, da phi la donkam phi lah ban call une number, une number ne kein ngan buh ne. To. Nangta kaei ka password phi lah ban ai. Sa thoh hangtei password. Te ngan shu batai phi password. Namta u password em phi ai da utu, ai da u number kum kyrteng la jong ne. Kumba phi kyrteng kumba la batai te mynne phi kyrteng John. John Lyngdoh. Te ai da u JL, JL ba heh. JL ba heh. John Lyngdoh, ai da u J ba heh, L ruh ba heh. Te sa ai bad ka sngi kha jong phi bad de. Ka sngi kha jong phi. JL, phi ngan ai dak heh ma ne. JL, ai bad ka sngi kha jong phi de. Shu buh phi kha JL ka sngi kha 25 tarik bnai ba nyngkong. Te u snem not 25 tarik, 25 not 1, u snem 99. Te ai bad de bad uwei tu. Te ai su sign wei bad de ba thoh at the rate, phi thoh hi tu ba shait don ha ki email, at the rate. Te sa ai kyrteng jong i pa phi lane jong i mei, bas tang tang initial. Ma initial ka mut lada kyrteng i mei phi kyrteng i kong to kaba de i Mary, Mary Jait Lyngdoh. Ai tong M bad L barit. Ma, M bad L barit. Tu. John Lyngdoh hangtei. Te lada phi kwah ban ai kyrteng jong i pa mynne lei, ai jong i pa noh i mei la ai mynne, to ai ruh i kyrteng i pa to. Ba don i pa, ba don i mei, ai i mei kaba phi ai kein, te ngan ai kyrteng jong i pa. Ba sang da u Jait. Ngan ai da u, nga kyrteng i pa, nga kyrteng da u K to ma. I Jait da u K, ngan ai K, K ki barit. Te hangne ruh kajuh phi hap ai. Ai phi kumjuh, JL 25 not 1, not 1, 88, bad at the rate of itu, at the rate of K K. Kynmaw bha ïoh phi bakla kine, hap ai bha kine barit, da ai bha ki dak rit dak heh, u ju ai space. Da peit bha kine password kine ba long kumjuh. Te da long kumtu, sa ai, la ai tu next, sa click tu ba thoh next. Ne, nga leh na computer, ne phi lah ban leh na mobile ruh kane. Peit bha bad de ki password da ba long kumjuh. Te ngan hap ban check bha hangtei ki password ïoh nga klet. Ma da log in lade sa klet mo. Nga ai da u J dak heh. U J dak heh. L 25 not 1 88 at the rate of. Ada phi la dep pynbeit la buh beit thik kumtei. Te sa ai tu kein du next. Te un sa poi OTP, peit te, te la poi OTP hangtei. Un sa poi OTP hang. Te nga la ïoh, te nga la ïoh mynta u OTP u la poi. Te ngan send mynta. Verify. Te to la long successfully ma, hajrong la thoh verify successfully. Te sa pyndap ngi kyrteng to kaba dei. Te ngan pyndap la kyrteng ne, da uei tip ngan pyndap la kyrteng to ngan ai da u John. Phi sa pyndap la ka jong ka jong kyrteng bre kein to. Ha kato ka mobile ka sa mih kumne hi. John, te ngan ai Jait Lyngdoh. Lyngdoh. To la ai. Gender, te nga dei male. Te sngi kha ngan ai kumba ai mynne. Nga ai sngi kha kato ka dei. Nga thoh mynne sngi kha nga la klet. Ta sngi kha phi hap ai bha mo sngi kha ïoh. 25 tarik. Bnai ba phra. O bnai iwei. To. Peit into phi sa jied to ki snem ki into ki la don kein. 25 tarik. Ngan ai shu jied shu snem ne te. Ngan jied u snem 2001. 2001 nga ai u snem ba, u bnai ba phra. To, mynta da 28 tarik. O, u snem 88 nga ai. 88, 25 tarik, bnai ba iwei. Bnai ba iwei, 25 tarik. To, te phi pyndap to hi hangne. Hangne ma. To next to ai male female. Te mynta nangne de. Te ai update details to, to phin ïohi ne ki sa pan ïa phi ba dei hap pynshisha ba dei nong Meghalaya kin click nangne phi hap update kito. Te sa ai next. Update details identity proof. Te hangto kin sa hap ai. Te East Jaintia Hills, to ngi mut kane East Khasi Hills jong nga te. Nangta de nga hap hapoh ka Shillong Block. Nangta de ki shnong Jaïaw, ki Mawprem, kiei ki ba dei ba dei. Nga hap Mawprem. Te nangta sa ai ki de EPIC details, kane ka EPIC. Ai u number jong EPIC hangto, une. Une number jong EPIC hangto ma. Sa ai kaba u dei kein. Ai EPIC number EPIC hangto. Te nangta nangne de phi upload ito ka dur kaba na khmat duh jong ka EPIC shon dur nangne. Kaba phi leh phi da ka EPIC hangne khnang ba dup suk. Hangne ai da ka EPIC ma. Hangne phi ai da ka EPIC namar phi ai da kiwei kiwei kin kham jynjar kein. Te ai EPIC te upload ka dur EPIC. Te EPIC number hap ai. To nga shu ai kane ne nga sa delete noh shibit namar ba kam dei te mo jong nga. Nga shu ai kane kam dei jong nga, ngan shu ai to. To hangto la upload, kaba la khmat hangto, kaba to na lyndet hangne phi hap ai. Mo nga la upload da ki dur ngan pynmih hangtei. To sa u EPIC number pat dang hap ban wad. Ma don hangtai u EPIC number ruh hap ai. Katba dei jong EPIC number kein. Phi kane ki dur ki EPIC phi shon dur lypa hapoh ka camera sa buh ha gallery. Ka dup suk. Te ngan ai te ka EPIC number kaba ai to NH kumno te. NH R0R03R65. 265. Ta. NH 0R03R65. To en wat EPIC. Te to la dep. Sa shu ai ne submit ïa kito hapoh. Submit katai tai. Submit. Ta peit into la dep into baroh. La dep submit into ma ka la long. Mo nga ne nga shu buh namar ka pin code hangne. Ka dei kano 793002. To. Dep into sa submit. To. Phi da submit hangto. Ba kine ba register. To la long successfully peit. To la long successfully ka la mih. Mo. Te hangto. Te to ka la long hangto. Te phi sa peit nangto ka la long phin peit kano kano ruh la long. Te ngam ta jop ka dei film la jong ngan peit jop film la jong kein. Te pat nga kyrpad ïa phi pat de katba don hangne sngewbha ban ïa like lang ïa kito ki film. Kiba la buh peit kane ba ak hi nga kane. Ngan like ïa kato. To ka la mih phi like hangne mo to. Like hangto. Khnang ba kine ki film ki dup neh kein. Lada phim like lada phim peit em kane mut na kano ka la delete noh. Ka la weng noh to ngi la kut phim issue. Te nangta ngan like sa ka Ri Akor ruh kaba dei ka film jong nga. Tai ka Ri Akor ruh ka don hangtei ka dei ka film jong nga kane ruh. To sa like hangto hi mo. Te mynta ngan log out noh kein. La long. Sa kynmaw bha pat de ki password ïa phi klet. Nga sign out.